Hello viewers, ka step ka bakman ya fi. Matan ai ka jingkran ya fi. Kumno ba pinyo padiang ya ka jingpen khia. Ka jingpen khia nong fi kala banlong ha ka map jong fi. Ka jingpen khia kala banlong ha ka men sim jong fi. Ka jingpen khia kala banlong ha kinu ki benta ka jing em jong fi. Rei kumno te ba pinle. Ba pinyo yang ni ka jing pen kia yang ni puli fi kan ga don kan nong rem ha tin jong blai yang ni puli fi na ka gospel Matthias kal nong ka ba arphau ka khat ka ba khat arp khandai hado lai pusa u jisu pen petru ya ki khmat arngot ki ba matla ti ha ba ki let no na Jericho upat bak babun ula bot yu ha khami ru ha ba armut ki matla ki ba shong harut lenti ki la yok sngo bau jisu uya lad ki la kerpat jam ki da am ki da kerpat jam ki da am ko try no try ukon debit tu is ni ko try ukon debit tu is ni khat balai puai om utau pat ba te las nang ki bagian sengap jar pat ba bali wat ala me mame sia armut wat ala wat jaman jar ni snap mom syaki om snap yo ni tit je me yo ni wat sengap jar yo tau tu utau pat ba te las nang ki bagian sengap jar Henry kile par kerpat kham tam kile ang ko try ukon debit tu isna yang tau pat ba kita ki armut pat bagi i pat ba bu senang ki pertajam arsya kampalan ko try ukon debit usna wengi no pat ba de pistu ka sur jong pat ba kala khambun palat banyu ini armut beriki perta kham jam hala kham matla mi hala kim tip ngonong ki bakin nyap ru insya lentang tu pat bang khat balai pu aro ha bakile snow ujis ha bo jisu le snow le no tiu jisu ha bo la yang la khat ki bo la ang phiman bangan le ayu pi kali jisu ki phiman bangan le ayu pi khat balai pu fly kilaya ang ha u ko try ban pen pet ya ki khmat jong ni lai pusau jisu tiu la snow sun ai la kta I khmat jong jisu la snow sun ai la wan jisu la kta I khmat jong ki te kum ni ru ki khmat jong ki la pet bat kilaya bo yo la yo I pi kai kamang kan nong rim haba pi puli ka tin jong blai pim de ban shupuli kum to re gadan kan nong rim kan dep kan ka bajeli ho kan nga kwa ban batai pi kini ki armut ki matla sure bakin yo khia ki long desperate no desperate nani tin ka kasi la long kila kot la na fi kalau kila kot la kila apa ya da tu tau put ba kaji em jong ki kala saja pala na fi kani ka jing matla kala aspen saja pala ana bun pun para banget hakani ka percaya di badang matla mata kila ban matla ki khamat ki basisha liter isv bat ki kham tam khambun kidang matla ka bakken jam si ti ka banding kong akwa ban pin sngo thu ni wala da pis kwa ye jing ker khu piu kwa ye jing pen khat no ble pi di ban sngo thu shwa ye jing matla jampi pi di ban sngo thu shwa ye to jing pang na ma rong bri bom sngo thu ye jing pang unum let show doktor kat barang la dang syak satar itu hari pi di ban poi hadu put ba pi sngo thu pi dan kam yo doktor pila dan kam dik no nang pi kat ban yang lan pi la show doktor pi yang dau lan pi yang di kenta om tak kata pi la bon sin show
Pak Wan kata singilai le itu kita siang lain kita berjerah mana pi namar belai pi kuat ban yok ya pi semua tu pi pang ning kong pi dan kamban semua tu pi mat la kaba ha pi semua tu pi mat la pi ban let show no Jesus Christ dah kaba kat kerpat you dah kaba yet you hadu makani kan pensetia di pat ba kan penlong ni pat ba pi hamdai tak pi yang lain kan pi Mapi pertayo Jesus Christ na mapi kwa munyo mani kanduk yapi bau dan kraw tam nei tam mapi yang lain rei pihak ban perta banyak sat hadu ba gitu kipat ba kibitar yapi mapi nyo ka jing penkia pinyo ka jing penem pinyo ka jing pat i khamat mamat la pihak ban nong satar khati singa ban satar kum gini ki arngot namar kila long satar kila dan kampalan adu makim sania syu pat ba atau por ulak man penyap begini ulak man tem iki perkap piru pat ba ulan nyar ngawi dan gini ki arngot ngawi kim ting syu wat ka jinyak ru namar kila dan kampalan ya kata jing pen kia na Jesus Christ hatu para met pila juduai ha Jesus Christ hadu bakal pensetia kipat ba kiai kipat ba pat ba kila manlong ki mensim baman ki babitar pi hawa bisdang mon khat yu Jesus Christ ki buan man pensoi pi lai pojat ki jimut perkhat kipat ba kila manlong ki bayeng masam pi hawa kini ki bitar pi hawa bisdang man kelah mut api sedang man wat yu blai bisdang man tuai bisdang man puli khot ba ayeng bisdang man yet yu Jesus Christ kila sedang ban thut ki pat ba bat kila kwa ban penlip no pi kwa ban penyap ya tu ka jing terang yang fi Jesus Christ bat kyong sange no ki senang persya fi ko mas senang ini ki arno kele persya ya fi re hatu namar ko pi shat ding yu pat ba ano fi shat ding pat ba pi snap no jar piri akan tam ne pi long ko kini ki arut ki mat la apa ki yo snow bau pat ba mut man penlip ya sor jo ki pida hala perta kam jam o pidang penjor syu yo to jing duai kan ma fim pat yo ya ka jubang pidang penjor yo to jing puli ko pa pidang yet yo try na la donut baro pa pida yai Absalom ni ko ba up tu doktor no ko up ini ya ka lain ba de pali jo fi filong ne ma do kata desperate no fi dan em kata ka jing temu bau beliau jisu penkia fi na fi syukulat manduai atau duai na bon si na kena call ki brio ina hak duai mo ngak duai jing penkia ngam deu nong penkia u jisu deu nong penkia u syuai ka ikhtiar abor ngen dala duai dan ki brio bom long desperate no fi dal akran syapang ka jing kala momot syapang ka pop mo ba ka jipang tentang kadai nang pop finan kaman kala mo ban pla ha fi la fun tu dan ye ka do kim long desperate hari don pat na preng jong fi la fun ki ba na fun ki long desperate yu Jesus Christ ndai yang ama ba dai tang beri long Jesus Christ ka bura open dan coming nomor mo mensim yu Jesus Christ da po chung ki long desperate jong iki up tentang ambil phone ni kita up kita kabar ki phone ru pada Quran ya kan jing kala kamu pada Quran da penduai be mesti memanda slogan isya nomor boleh kilong desperate banyo Jesus Christ ki kwa kata compare lah kan do mat lah ka pop lagi kumdo para mereka do no jeng fu pilong da am kum kini pat ba no fi kini pat filong kini pat ba ne filong kum kini arnot ki mat lah ki bang salia syu inu wang ladang iyam bau nan tamau ne pat baru ngan yo bat ki jingker khu no Jesus Christ dai hang ta bau Jesus Christ wa i do no kum gini ki arngot ka dong pi unsawan man yang unsawan man pensnap jar yu pat ba no fi pini ki no dan bo ti pat ba bau Jesus Christ wan dan ka ikhtiar bo baru sakali fi kai ka makalap man le fi piman man le ayu ya fi son kini pizza yo snow yo Jesus Christ markman
du Jesus Christ kun sa ngau sun fi ha pi thu ya ka ka ba pi long pi plai du pi pop pi wan na du ka do no no ba pi plan pi ong dan ka jing ma lang ko ma chik pen khia me u blei sa ngau sun no pi un sa pen khia pi hang tu pat pi sa long ki nam bo jong Jesus Christ la da pi pat long kong gini arwat ki mat la no ba pi duai tu jing duai ibalat syarut no ibang kiu sena no pidang tiang hi bahaya masam pidang dan ti jing slow beriu Jesus Christ aman but ya pidang kam man lan di ban ba la ka ding kana malah da fidan shisha dia kata jing terang no dia kata desperation no ya ba pim tiak syap tiang shu ini film syap tiang yo pai ba film syap tiang ya ki niam ki kom no ki ba berngam fi pai ba la ban lo ki niam ki kom ki ba pertai fi ki ban penlip ya tu ka ding ba fin yo light na ni jing ma la ki pai ba ila ban lo ki para jo ki pai ba ila ban lo ki ka do jong fi ka mat ka jing ma perkhat jong fi wa penjai tu ban let shu kon ra ban perta fi Jesus Christ tinjong blek ong tu wan hajan jonga dengan wan hajan jong fi pihak ban wan hajan jong Jesus Christ tu wan hajan fi pihak let ka jingat ka jingat ka dai ka penle dai ka jingat ka tu should wai mal ka jingat ka ni ban penlong radikal ka jingat ka balong radikal ka balong hak tin kasih ka balong le no mata ha ta ka jingat ka boleh pen soba fi Siti sikit habru bal nang ba khat wai khat ban riu ko no khat wai riu ko ka dei yu tau balet show blay bau nget bau dan bat bau long bat bau ai nong ya kita ki bawat biang le hatu fila juat biang le hatu fila len na dia ba da fisha kan tat ni ki sen fisha kan tat da imlang sa kan fisha kan tat ni ki lok tijor fisha kan lat da ki niam ki rukom ba fisha phala tu pat ba filong ready ni la da film pat long katang dong fi ka jing pen khia kadang jungai na fi ai sha slam da gyong kati jong le gong they that wait upon the Lord shall renew their strength kita ki ba yai up hoble pilet shim dawai ni doktor pihak yang slam mata pi wan au doktor bakrau tam hatu pi yai sha slam kadan em ka jing yai sha slam fi bo em adam yo tar man let dia man yen man up line man yen line hadu mo dal le ya jika nget para banget akan dia step pina pek ya kan fin pen thamai ya kan jingwa ju khat fi ya ka bor ban up how to run ya ka bor ban perta jam man fi manang man thai kan fi de hang ta bo wan man juba un kata iki khamat jo fi un kata ya kan jing pang jo fi un kata ya kan jing pang ba kan jam man sim kata lut ge but fin sa long nang bo jong Jesus Christ wat pinang ye yo snow ya ki jing hi ka jo ki ba ka bo jong man sim ko un pli khamat jo fi fin sedang man pulino dal de ni khti jong blai ba ban long kin nong hi kai ki bai ba tina man ta ka puram jong blai ya ro ultra